sa shisin ngi pediang sngau bahai pi barok sa ka jingshai ke gospel ban yok sngau ye ke khobor jong ublei naga ktin jong u bat hagani ke por ngi pediang sngau bahai pi barok na dok ki barit ki basan ki beyok sngau ki basngap ye ke khobor hagani ke por ngi ai ko blei pi ke kerteng ka bathiang tambat ka don bor jong uji sukres pat ngi ai ngo yo blei ha pedeng kini ki eke barok ngi sisa ikini ki eke ki bijia hagani ka perthai rai bangi dang yo yang sai sin pan yo sngau ye ka ktin jong u hagani ka por ha shwa bangin yo sngau ye ka khobor nai meses ngulti mai walang tongin lai lang hoblei haga jing roi ngin kentang ye lade ngin pen kentang ini ka por ayu blai un kreningi lang ba kani ka khobor tongin duai ko kpa jing yu ba peneng ngai ngo e me kan ran am ta ke jing e ke jing kur khu ga chang me bel pandap e ke jing don kam jang e bel ri la sumar ngi hagini ki sngi paro sis ngi trai ye rap ngi ni ka por trai ai bor ai men sebi pengin haswa pengin yo sngo ye ko khubor nambai shakri chame panthali ki da nu chimut prakhat changi pat pan kentang ni ka por kren atrai ngin shash ko kai pemen kren ha padeng changi we pe we trai langba kini ka khubor pengin sayo sngo shimkrat ka por dang sa nyai ti chme pengin ka pan kadem perteng jisu amen. Ning kong nga ai ngu yêu blay bangla la banyadan bentalang hakan ni ka YouTube channel jong I hatchwa miki banga kermen ba ngangit ru ba ublay udan ay bangkren hapdeng jongi hakan ni kapor kabinta kabangan kren hakan ni kapor kalong ka gospel u Yohanes ka landong ka bakhat nyo ka dukot ka bakhat nyo kikintin ki baong kumni to pinkentang yaki da ka jing shisha ka ktin jome ka long ka jing shisha to pinkentang yaki da ka jing shisha ka ktin jome ka long ka jing shisha ka ni ka day ka jing duai jong utrai jisu jongi naka benta laki jong kisenran ula duai da kaba udah kerpa yuk pa jongi baham neng udwai ru naka benta ki bangit hadu menta ya kan ni ka jingdwai ka badon jingmut kani ka jingdwai ka ba jisu la dwai ka long shwa ba un sa sha ya ka jingyap ha tingna ha ulum kalbari usngutu shai baka pojong u kalapoy bat mau unsalit na shala ukpa kumta udwai nakabinta laki jong kisenra dong inya pen hakat tukot ka bakandai uong kumno uong ngadwai nakabenta jongki ya ki ba mela ai hanga om nakabenta ka pertai hakat tukot ka bakat we ru uong turi pen im yaki ha ka kerteng jonga turi pen im yaki ha ka kerteng jonga King ya long shitali kumba ngingi long shushu ha ka dukot ka bakat lai wong kumno baking yo ya ka jinkmen ka jonga ka badap kerhai ha ka jing im jongki baking yo ya ka jinkmen ka jonga ka badap kerhai ha ka jing im jongki nangta ha ka dukot ka bakat sao hadu khat nri ula kerpa yuk pa jong ubaham ne ba unsumaya ki na ka basne baro lane na ka bor usaitan na ka bor ka jingdom na ka bor jong bomman kidon ha ka pertai
Henry Kim Long na ka jang upate. Udway ba un sumar yaki. Udway ba un shimma yaki na ka pate. Henry ba sumar yaki bakin light na uboman bakin light na usaitan ba nakapok. Kanang ba kinlong kisindran ba shisha jong try jisu. Ukan ran ya ukpa jong ukupat ya ukpa jong uang hakadukhat kabakat niya. To pengkentang yaki da ka jing shisha. Ukurpat ya ukpa jong baru ong ru hakadukhat kabakat niya. To pengkentang yaki da ka jing shisha. Kaktin jong me kalong ka jing shisha. Namar kata to pengkentang. Kaktin pengkentang hani kamut setia. Bon ordin ne pengkentang kumba pengkentang kinong syarai. Henry kaktin pengkentang hang ni kamut pan pengkerpang ya ka jing im jongki. Pan pengkerpang ya ka jing im jongki haba ubril ulap diang ya Jisu Kris haka jing im ka jongki. Ba ulak kular ban buat ya Jisu Kris. Ba kan ne ka jing kular jong Jisu la pengkentang ya na ka benta blay. Haka Hebrew kalenang palay kadukot haga gospel u Yones kalenang ka ba arpo kadukot ka ba arpwe ong kumni yaki la pa siya ka birthday kumbayo Jisu la pa siya ka birthday u Jisu la wan siya ka birthday wan niya lampat yaki bre siya ublay limbakas nam jangga jingsuk. Maka Bible hi hatukaw dukot kaba afwe kong anda kumta u Jisu la ong pat haki long ka jingsuk yapi kumba ukpa ula pa ya ngaru nga pa yapi kumba uble upa ya u Jisu shikani pertai u Jisu wan shikani pertai wan lampat yaki brio bat lingba kasnam jong Jisu Kris ka wan nam ya ka jing pinyaso kum taru la pha ini ban IT pateng du ya kani baha ka gospel Marcos kalna makan riyo pada khat bakat san kong tu lek chaka pertai bara but tu ya lap ya ka gospel haki ben riyo bara tu lek chaka pertai bara but tu ya lap ya ka gospel haki ben riyo bara kisenran u Jisu ki badang shibit shen ki buat ya u Jisu ndre u ai kat kane kakam u ai ru hanga bat happy ki para bangit hangni kat kane kakam la syani angi ki betulat ki badang shen ya kakam ka jialam ya ka gospel bat ka jing penbena ya ka kat kane u ai ti pateng namar kata udway nakabenta ka jonga baka jongpi bat jongki para bangit baro wan let ong baka day ka kam joki pastor ni joki tememasan ni kiway pan Henry happy la syania ong utray Jisu ong ba ula syania hanga bat happy namar kata to pengkok ngo iradi ha ublay bat on pengkentang yapi to min pengkok ngo iradi ha ublay namar ba ublay la pengkentang yapi la jit yapi ban pengkerpang yaladihi ban yalap ya Jisu syakiwe kembom pat itu netep syapang jo bat ban pendam yaladi ha ka jing duway Bang idero pan ka jing start
ka jing shampang na u nama day ma u bala pin kentang ba pin ketpang ya pi ba yanga kabaar habala pin kentang ya u banget pin subha ya uble ba kaburom jong uble kapa namar ba ule ya kamon jong u namar kata ya u banget day ban pin ketpang ban pin khut ban pin kentang da ka jing shisha limba ka ni ka jing shisha ka pin i ba pin pau ka jing shisha ka day ka dur ka jong uble lala ngimdon ya ka jing shisha ngimdon ya ka dur jong uble lada ngilong ukristan pin i ba yeng ha ka nong rim jong ka jing shisha kani ka kinten ka jong uble ka long ka jing shisha pinlin ba yay puli ya ka tin ka jong uble ka balong ka jing im ba balong ka jing bam ka bakin jamin sim jong ubangit ka tin ka jong uble kan hi kay kumno ban im ba ban yat ha ka hok ba ha ka jing shisha ka pin i kumno ban yo bat ban pong ya ka dot u kris man lakas ngi bat mi yang ki don kam ya ka jing shisha bakan ni ka jing shisha ka balong ka dot ka jong uble ban pin pa phalang shikiwe pat ban pin kentang ya ki bangit don kam ya ka jing long ka we ban shitali kamba uble ukpa uble khon ba uble man si makhut uya long shitali ka jing long shitali ki khon uble ka pen pa ka buram ukres shaka prthai kisingran ne ki kristan ki baningkong ki along kawe hakakam haka jingmut ki don tang hindiat e kambalong mapi hangni Henry gila banteng kala kongpong ya kapertai barok kawe pantem ya uble panpediam ya ujisu namar kata bayangi ban ompin kentang dan kam ban syong syap ha ka dono jengi da kamuhor ka jong uble ka balong ktin ka jong u ban shwa bangan tengkut no ngan puli ka to ka ni ki khot na ka tin ka jong uble ki bangala ban shem hakikam ki apostol ka lenong ka banikong ka dekhot ka pra Henry pinyop diang ya ka bor andala wan umsi bakut api bapinlong kinong playanga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria kunjuru ha ka shiti ka ba apostol Paul shakinong Korin kunong ka basan ka dekhot ka ba arpo ka ong namar kata nilong kinong kettin sim naka benta ukris ublay nakanta ka buram jong amen ngila poy ka bakot kini ka program changi ngi ai ngo yo balai ngai scam ba ngi mat iki jing kho lam ba to khobor to balai ka jing sok undon rakat bat ngi bat balai ka jing sok undon rakat bat i Mrs. Multimai walang ibala ai kini ka khobor balai unang ai phi ka met ka bakoi ka bakhia balai unang ai phi ka bor haba phin nang la ban yalap ika gospel jong o hakalen slak jong ka prthai balai un kor khoi phi ba phila sha chi tambat pen krek ni ka program padu balai un kor khoi ngi blang baro ki bas ngap ikani ka khobor balai nang mata ka buram jong o amen ngin sei sempat haka next program